Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh ki hynmen bad ki para ka jong nga, kiba na ka longïing ka jong U Trai. Bad nga ngeit skhem bad ha kane ka khyllipmat kaba mynta U Trai un ïoh ïa ka ban kyrkhu ïa ngi lang iwei pa iwei katba ngi dang ïapuson na ka ktien ka jong U Trai. Ka khubor kaba nga kwah ba ngin ïapuson ha kane ka sngi kaba mynta ka dei shaphang ka jingïeit ïa U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka katkum na ka kitab kaba rim, ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 4 bad ba 5, ka ong kumne: To sngew, A Israel, U Trai uba U Blei jong ngi u long uwei U Trai. To men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da la ka dohnud baroh, bad da la ka mynsiem baroh, bad da ka bor baroh. Kata ka dei kaei ïa kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Hangne ka Baibl ka ïathuh, ka ong ba, Ko Israel. Kane ka dei kaei ka jingkhot ka jong U Blei ïa ka jaitbynriew Israel. Ko Israel, U Trai uba U Blei jong ngi u long uwei U Trai. Kata ka dei kaei kaba ka Baibl ka ong, ngi don ïa uwei U Trai uba long U Blei, U Nongpynim bad U Nongsiewspah jong ka pyrthei. Bad hangne ka ktien ka jong U Blei ka da ai ïa kane ka hukum kaba skhem, kaba ong, to men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud baroh. Kaei kane ka dohnud? Ngi hap ïa kaban ngin ïa peit ha kane ka por kaba mynta katba ngi dang ïapuson. Kaei ka dohnud? Ka dohnud, nga ju ong barabor, ka long kum u phiang lane kum u khiew uba don lut baroh ïa ka jingsngew, ïa ka jingsngewbha, ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingsngewkmen, ïa ka jingsngewsuk, bad ïa ka jingsngew jong u briew baroh ka shong ha kane ka dohnud. Bad lada u briew u sngewbitar ruh ka dei na ka dohnud ka jong u. Lada u briew u sngewkmen ruh ka dei na ka dohnud ka jong u. La ka jingsngewsih ne ka jingsuk ka dei ha ka dohnud ka jong u. Dei na kata ka daw hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong, men ïeit ïa U Blei. Men ïeit ïa U Blei uba U Trai jong me da la ka dohnud baroh. Ka pyni ba kaei kaei kaba don ha ka dohnud ka jong ngi, kaba nyngkong eh, ngi dei ban ai jaka shuwa ba ngin ïeit ïa U Blei. Nangta, balei ba ngi donkam ban ïeit ïa U Blei? Ngi donkam ban ïeit ïa U Blei namar ba U Blei u la ïeit shuwa ïa ngi. Kynmaw ba ngin ym lah ban ïeit ïa U Blei da lade hi. Hynrei ka jingïeit ka jong U Blei ka wan jia ha ka jingim ka jong ngi na ka daw ba U Blei keiñ u long U Blei jong ka jingïeit. To phai bad nga mynta na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4. Ngin ïa pule hangne ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. To ngin ïa pule ïa kato ka dkhot kaba, phi lah ban pule naduh ka dkhot kaba 7 ter ter. Hynrei ïa kaba mynta nga kwah ban pule tang ine i bynta khyndiat, kaban pynkynmaw ïa ngi, kaban ai ngi ïa ka khubor kaba dei biang. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Ka Baibl ka ïathuh ka ong U Blei u long ka jingïeit. Balei ba ngi donkam ban ïeit ïa U Blei da la ka dohnud baroh? Namar ngin ym lah ïa ka ban leit sha U Blei khlem ka jingïeit. Ka long thik kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, khlem ka jingïeit ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Bad ha kawei pat ka kyntien, khlem ka jingïeit ruh ngin ym lah ban leit sha U Blei. Da ka jingïeit ngi pynsngewbha ïa U Blei, bad da ka jingïeit ngi dei ban leit sha U Blei. Namar U Blei nyngkong u la ïeit ïa ngi. Kynmaw, ym dei ma ngi ba ïeit nyngkong ïa U Blei. Dei U Blei ba ïeit nyngkong ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, namar U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei. Bad hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Lada ngin peit na kane kajuh hi ka shithi, ha kane ka dkhot kaba 16 ka ong kumne. Ha kane ka long ka jingïeit, ym naba ngi la ïeit ma ngi ïa U Blei, hynrei naba u la ïeit ma u ïa ngi, bad Ba u la phah ïa la u Khun ban long ka kuna na ka bynta ka pop jong ngi. Sngap, kane ka dei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Ngan pule biang tu ka dkhot kaba 10. Ha kane ka long ka jingïeit. Ym naba ngi ïeit ma ngi ïa U Blei, hynrei naba u la ïeit ïa ngi, u la ïeit ma u ïa ngi, bad ba u la phah ïa la u Khun ban long ka kuna na ka bynta ki pop ka jong ngi. Balei ba ngi donkam ban ïeit ïa U Blei da la ka dohnud baroh? Ka daw ka long ba U Blei u la ïeit shuwa ïa ngi. Mynba ka dohnud jong ngi ka dei ka jaka shong jong ka pop. Mynba ka dohnud ka jong ngi ka dei ka jaka shong jong ka jingktang, ka jingmong, ka jingisih, ka jingdong, ka jingbitar. Mynba ka dohnud ka jong ngi ka dang don ha ka jingdum. Hynrei U Blei, da ka jingïeit Blei ka jong u la wan sha kane ka pyrthei. Dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong, mynba ngi long ki nongpop, U Trai u la ïap na ka bynta jong ngi. Mynba ngi nang long ki nongpop, U Trai u la ïap na ka bynta jong ngi. Shuwa ïa kaba ngin kylla bamut, U Blei shuwa u la dep ban ïap na ka bynta jong ngi. Ka jingïap ka jong U Jisu Khrist halor ka diengphna ka la wan nyngkong eh. Ba hadien nangta ngi sa sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ba lada U Blei um shym la ïeit shuwa ïa ngi, wat nym khmih lynti ba ngin sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Dei na kata ka daw ka Baibl ka hukum skhem ïa ngi ba ngin ïeit ïa U Blei da la ka dohnud baroh. Sa kawei pat ka daw balei ba ngi donkam ban ïeit ïa U Blei. Ym dei tang na ka daw ba U Blei u la ïeit ïa ngi ba ngi ngin ïeit pat ïa U Blei. Kaba ar ka long, namar lada ka jingïeit ka jong U Blei bad ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei kam dap pura ha ka dohnud ka jong ngi, kynmaw ba kane ka dohnud kan khring ïa kiwei pat ki jingïeit jong ka pyrthei. Kan khring ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ïa kaba ka ruh kan ïoh rung ha kane ka dohnud ka jong ngi. Dei na kata ka daw ngi hap ban husiar ïa ka dohnud ka jong ngi. Bad kaba kongsan tam ïa ngi ba ngin lait na ka jingpynshoi, kaba kongsan tam ïa ngi ba ngin lait na ka jingur ka jinghap sha ka pop, ka dei ïa ka ban pyndap pura ïa ka dohnud ka jong ngi da ka jingïeit ka jong U Blei. Bad haba ngi la dap pura, la pyndap pura ïa ka dohnud ka jong ngi da ka jingïeit ka jong U Blei, dei hangta kein ngi ruh ngi lah ban ïeit ïa U Blei. Haleluya. Bad hadien ba phi la ïeit ïa U Blei, da kata ka jingïeit ka jong U Blei phi la lah ban ïeit kylliang pat ïa U Blei. Bad dei hangta haba ka dohnud ka jong phi ka la dap pura da ka jingïeit ïa U Blei, bad ka pyrthei kan ym don jaka shuh ha ka dohnud ka mynsiem ka jong phi. Namar ka dohnud ka jong u briew kam dei ban long kaba thylli. Lada ka dohnud ka jong u briew ka thylli, ki bor jong ka jingdum kin wan ïa ka ban pyndap ïa kata ka jaka kaba thylli. Namar ka dohnud hi kam lah ban shu shong thylli kumto. Dei ban don ei ei ha ka dohnud ka jong u briew. Dei na kata ka daw lada ym don ïa ka jingïeit ka jong U Blei, la don ïa ka jingïeit jong ka pyrthei. Lada ngi ngim lah ban ïeit ïa U Blei, ngi la ïeit ïa ka pyrthei. Bad haba ngi ïeit ïa ka pyrthei, kaei kaban jia? Kynmaw kata ka dohnud ka jong u briew kan kylla long ka dohnud kaba shukor. Kumno ka dohnud ka jong u briew ka shukor ïa u briew? Ka dohnud ka jong u briew ka shukor ïa u briew na ka daw ba kata ka dohnud la pyndap da kiei kiei ki jong kane ka pyrthei kiba long ki jinglong jong ka jingshukor. Dei na kata ka daw ngi donkam ban ïeit ïa U Blei da la ka dohnud baroh. Nangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka ong shuh shuh ïa kine ki kyntien. Lada ngi ïeit ïa U Blei, kynmaw ba U Mynsiem jong U Blei u shong sah ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi ïeit ïa U Blei, U Mynsiem jong U Blei u shong sah ha ka dohnud ka jong ngi. To ngin ïa pule kane ka dkhot kaba ong kumne. Ym don uba ïohi ïa U Blei mynno mynno ruh, lada ngi ïa ïeit paralok hi U Blei u ïaisah ha ngi. Bad ïa kata ka jingïeit jong u la pynjanai noh ha ngi. Da kane ngi tip ba ngi ïaisah ha u, bad ma u ruh ha ngi, naba u la ai ha ngi na ka jong u Mynsiem jong u. Haleluia. Kata ka dei kaba ka Baibl ka ong. Te ynda ba ngi la nang ban ïeit ïa U Blei, ba ngin lah ruh ban ïeit ïa kiwei. Namar ban map ïa ki nongshun ka long kaba eh. Ban isih ka long kaba suk. Hynrei ban ïeit ïa ki nongshun ka long kaba eh na kaba eh tam. Lada ka jingïeit ka jong U Blei kam don ha ngi. Hynrei lada ngi don pat ïa ka jingïeit ka jong U Blei ha ngi, ka long kaba suk ban ïeit ïa ki nongshun. Ka long kaba suk ban ïeit ïa kita ki nongshet kylla. Ka long kaba suk ban duwai na ka bynta jong ki, ban kyrkhu ïa ki. Namar haba ngi don ïa ka jingïeit ka jong U Blei, U Blei u ïaisah bad ngi. Bad haba U Blei u ïaisah bad ngi, ka bor jong U Mynsiem jong U Blei ka trei ha ngi. Bad kane ka bor ka jong U Mynsiem haba ka trei ka jingim ka jong ngi, ka bor ka jong U Mynsiem ka pynlah ïa ngi ban leh ïa kiei kiei kiba ngim lah ban leh da lade. Dei na kata ka daw ban ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh ka long kaba donkam. Baroh ki kamra ka dohnud ka jong phi, phi dei ban ïeit ïa U Blei. Naduh ka mynsiem, ka por jong ka mynsiem, naduh ka por ka jong u Abraham, U Blei u ju ïeit bha ïa ka dohnud ka jong u briew. Dei na kata ka daw u David u ong, to ïeit ïa ki khlai ka dohnud ka jong nga. To tynjuh ïa nga, A Trai. Namar U Trai u ïeit ïa ka bynta kaba shapoh. Dei na kata ka daw U Blei u tynjuh ruh wat ïa u Abraham. Ynda U Blei u la kyrkhu ïa u Abraham da u khun jong u, haba u la ai ha u Abraham ïa u Isak, ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Blei u la pan pat ïa u Isak na u Abraham, ban buh ïa u Isak halor jong ka jingkñia. Kane ka kren shai, la u Abraham u ïeit ïa U Blei ne u ïeit ïa u khun. Bad kaba khatduh, kaba ngi ha ka jingtynjuh ka jong U Blei ïa u Abraham, U Blei u la shem ba u Abraham u kham ïeit ïa U Blei ban ïa u khun. Hadien nangta U Blei u ong, sangeh ïa ka ban pynmynsaw ïa u khun jong me. Ha khmih, ha ka liang ka jong me u don u langsohmoh ïa kaba men ai ka jingkñia sha nga, ong U Blei. Kynmaw, kane ruh ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Ynda haba phi la pynpaw ïa ka jingïeit ka jong phi sha U Blei, phi la pynthikna ba phi la ïeit ïa U Blei. Ha ka jingïaid lynti ka jong phi, ha ka jingïashem ka jong phi, phi kham ïeit ïa U Blei ban ïa ka spah, phi kham ïeit ïa U Blei ban ïa ki khun, phi kham ïeit ïa U Blei ban ïa ka kam, phi kham ïeit ïa U Blei ban ïa kiei kiei baroh kiba don sawdong jong phi. Kynmaw, ynda phi la pynpaw ïa kata sha U Blei ba phi kham ïeit ïa U Blei, U Blei ruh un pynpaw sha phi ïa ka jingïeit ka jong u, kaba u kham ïeit ïa phi ban ïa kiei kiei ki jingthaw kiba u la tep ban thaw ha kane ka pyrthei. Dei na kata ka daw U Blei, U Trai jong ngi U Jisu, u kham ïeit ïa ki briew ban ïa ka khet ka jong u. U kham ïeit ïa nga bad ïa phi ban ïa ka burom jong ka bneng. U kham ïeit ïa nga bad ïa phi ban ïa ka jingsuk jong ka bneng. U la ïehnoh ïa ka burom jong ka khet. U la ïehnoh ïa kata ka jinglong syiem ka jong u. U la ïehnoh ïa kata ka jinglong Blei ka jong u shipor ban la wan sha kane ka pyrthei. Kaei ka daw? Ka daw ba u ïeit ïa nga bad ïa phi. Na ka daw ka jong nga bad ka jong phi, U Blei u la ïehnoh baroh. Bad U Blei U Kpa u ong, nga don tang ïa une uwei u khun, ïa une uwei ngan aiti noh na ka bynta jong kita kiba nga nga ïeit. Dei na kata ka daw, haba U Blei u ïeit ïa u khun bynriew, U Blei u ai lut. U don tang ïa uwei u khun, u ai lut. Bad mynta ynda U Blei u la ai lut ïa ka jingïeit ka jong u ha u briew, mynta U Blei pat u kwah na nga bad na phi ïa kiba ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei. U Blei u ong, hato phi ïeit em pat ïa nga da ka dohnud jong phi baroh? Lada phi ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh, nga ong ïa phi, kane ka jingïeit kaba phi don na ka bynta ka jong U Trai, Kan pynlah ïa phi ban ïeit ïa ki nongshun. Kan pynlah ïa phi ban ïeit ïa kita kiba leh sniew ïa phi. Ka pynlah ïa phi ban duwai na ka bynta jong kita ki briew kiba la leh sniew na ka bynta jong phi. Sa kawei, ym tang ba kane ka jingïeit ka jong U Blei ka pynlah ïa phi ban ïeit ïa kiwei pat ki briew. Namar ba ka dei ka hukum ka jong U Blei. Hynrei kane ka jingïeit ka jong U Blei ka beh noh sha jngai ïa ka jingsheptieng. Sngap kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Ngan pule ïa kane na ka shithi, na kajuh ka shithi, ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis ka lynnong kaba 4. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ha ka dkhot kaba 18 ka ong. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, ym don ka jingsheptieng ha ka jingïeit. Ym don ka jingsheptieng ha ka jingïeit. Ka jingsheptieng baroh kan leit noh. Ka jinglehrain baroh kan leit noh. Na ka daw jong ka jingïeit. Dei na kata ka daw don ka bor ha ka jingïeit. Don ka bor ha ka jingïeit. Haba phi ïeit ïa U Blei ruh, phin ym sheptieng ban shakri ïa U Blei. Phin ym lehraiñ ban shakri ïa U Blei. U Apostol Paul u ong, ngan ym lehraiñ ïa ka gospel ka jong U Khrist. U Apostol Paul u ong, uei ba lah ban pynïakhlad ïa nga na ka jingïeit ka jong U Khrist? Ka jingpang, ka jingshitom, ka jingduk, ka jingkyrduh, lane ka waitlam, wat ka jingïap ruh kan ym lah ban pynïakhlad ïa nga na ka jingïeit ka jong U Khrist. Namar ka jingïeit ka jong U Khrist ka la dap ha pura ha ka dohnud ka jong u. Bad dei na kata ka daw u la nang kein ban ïeit ïa ki briew kiba don ha kane ka pyrthei. Dei na kata ka daw u la ong ïa kine ki kyntien ha ka jingshisha, u ong, lada ngan leit noh na kane ka pyrthei, kata ka long ka jingmyntoi na ka bynta jong nga. Hynrei na ka bynta jong phi, nga sngewdei ïa kaba nga dang don, ba nga dang dei ban don ha kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingïeit. Mynta khlem ka jingïeit ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong phi, phin ym lah satia ban don kata ka jingïeit na ka bynta jong ki nongpop. Ban leit ban ïalap, ban duwai, ban ïasaid na ka bynta jong ki, na ka bynta kiba pang ba shitom. Dei na kata ka daw ka jingïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh ka dei kaba nyngkong tam na ki hukum baroh ha ka jingshakri Blei. Ka dei kaba nyngkong tam na ki hukum baroh ha ka jingshakri Blei. Ngi donkam ban ïeit ïa U Blei. Bad namar ba haba ngi ïeit ïa U Blei, ka jingsheptieng kan duh noh. Hynrei lada ngim ïeit ïa U Blei, ki wan ki jingsheptieng. Bad lyngba jong ka jingsheptieng ki mih shibun kiwei kiwei pat ki soh jong u bymman. Dei na kata ka daw ngi ainguh ïa U Blei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïeit ïa U Trai da la ka dohnud baroh. Shakri ïa U Trai da la ka dohnud baroh. Nangta hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong, kata ka jingïeit kan beh noh sha jngai ïa kata ka jingsheptieng. Sngap, ngan pule biang ïa ka sa shisien. Hynrei ka jingïeit bajanai ka shong noh, ka shop noh shabar keiñ ïa ka jingsheptieng. Naba ka jingsheptieng ka don ka jingpynshitom. Te uta uba sheptieng um shym la pynjanai noh ïa u ha ka jingïeit. Sngap. Uta uba sheptieng un hap ha ka jingpynshitom. Namar ka jingsheptieng ka don ka jingpynshitom. Te uta uba sheptieng um shym la pynjanai ïa u ha ka jingïeit. Bun sien ki briew ki dap da ka jingsheptieng. Sheptieng ïa kiba bun kiei kiei jong kane ka pyrthei. Sheptieng ïa ka jingpang, sheptieng ïa ka jingduk, sheptieng ïa ka lawei, sheptieng ha ka kam ka jam, sheptieng lut baroh. Balei ba phi sheptieng? Na ka daw ba phim don ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Bad ba phim don ruh ban ïeit ïa U Blei. Ka jingïeit ka jong U Blei ha phi ruh kam don. Ma phi ïa U Blei ruh phim lah ban don ïa ka jingïeit. Dei na kata ka daw ka jingsheptieng ka wan. Lehse don na pdeng jong phi pat phi ong, em, nga don ïa ka jingïeit ïa U Blei, nga ïeit bha ïa U Blei. Phin ym lah ban ong ba phi ïeit bha ïa U Blei. Ka lah ban long ba ka jingïeit ka jong phi ka dang long tang shiteng ïa U Blei. Lane ka jingïeit ka jong phi ïa U Blei ka long kaba dei, hynrei ka dang don ki kamra ha ka dohnud ka jong phi kaba phim pat shym la ai lut sha ka jingïeit ka jong U Blei. Dei na kata ka daw itai i kamra i long ka jaka ïuh kjat jong u Soitan. Itai i kamra i long i jaka ïuh kjat jong u Soitan, ïa kaban ïuh kjat ha ka dohnud jong phi ban wan seng ïa u symbai jong ka jingtieng. Bad lyngba une u symbai ka jingtieng mih ki jingkhuslai, mih shibun ki jingduh mynsiem, ki jingpynduh jingkyrmen. Hynrei lada ngi don ïa ka jingïeit kaba pura ka jong U Blei, kata ka jingïeit kaba pura ka jong U Blei ka pynjanai ïa ka jingngeit ka jong ngi. Haleluya. Ka jingïeit kaba pura ïa U Blei ka pynjanai ïa ka jingngeit jong ngi ha U Blei. Namar ka jingïeit ka pynlong ïa ngi ba ngin shaniah. Dei na kata ka daw ka long kaba donkam haduh katta katta. Katno ngut na pdeng jong phi, katba phi dang sngap ïa ka khubor kaba nga nga hikai ha kane ka por, ha ka jingai mynsiem na ka bynta jong phi, phi sngewthuh ba phi donkam ïa ka jingïeit kaba pura ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ha ka jingïaid lynti ka jong nga, kane ka dei kaei kaba U Trai u dawa, ba nga donkam ïa ka jingïeit kaba pura. Amen. Bad me ruh me donkam ban ïeit pura ïa nga. Kata ka dei kaei kaba U Trai u hikai ha ka jingim ka jong nga. Bad haba ngi ïeit shisha ïa U Blei, ngin sei ki soh, ki soh ka jong U Mynsiem. Namar ha ka jingïeit ka jong U Blei shong ka bor ka jong U Mynsiem. Dei na kata ka daw U Jisu u ong, to ïeit paralok hi. To ïeit paralok hi iwei ïa iwei, ba ka pyrthei kan tip ba phi dei ki shakri ki jong nga, ki khun ki jong nga, bad ba phi long ki jong nga. Haleluya. Dei na kata ka daw, kane ka long kaba donkam bha ba ngin ïeit ïa U Trai da la ka dohnud baroh. Nangta ïeit ïa U Trai da la ka mynsiem ka jong phi baroh. Haba phi ïeit ïa U Trai da la ka dohnud baroh, kaba mut ka jingmut jingpyrkhat jong phi baroh. Namar kane ka jingmut jingpyrkhat ruh ka shong ha ka dohnud. Te mynta kane ka jingmut jingpyrkhat ruh kan leit tang sha U Blei, kan leit beit sha U Blei, kan leit beit sha U Blei. Te nangta ïeit ïa U Trai da ka mynsiem ka jong phi baroh. Ei kane ka mynsiem, ka mynsiem ka dei kata kaba ai jingkyrmen ïa ka doh, bad kaba ai jingkyrmen ïa ka dohnud. Kaba ai ka jingim ïa ka dohnud ka jong u briew bad ïa ka met ka jong u briew. Lada khlem ka mynsiem, u briew un ym lah ban im. Te dei na kata ka daw, ïeit ïa U Blei ruh da kata ka bor jong ka jingim ka jong phi baroh. Ïeit ïa U Blei da ka mynsiem baroh. Ïeit ïa U Blei da ka jingim ka jong phi baroh. Wat nym phai shawei pat, beit ïa tang sha U Blei. Nangta ïeit ïa U Trai da ka bor ka jinglah ka jong phi baroh. Kaei ka bor ka jinglah ka jong phi? Ka shong ha kane ka bor met jong phi. Haba phi ïeit ïa U Trai, phin shakri ïa U Trai da ka bor ka jong phi baroh. Haba phi ïeit ïa U Trai, sdang ïa ka ban pynlut ïa ka por ha ka jingduwai. Haba phi ïeit ïa U Trai, leit ïa ka ban ai mynsiem ïa ki paralok kiba duh mynsiem. Lada phi ïeit ïa U Trai, aiti lade sha ka kam ka jingshakri ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Hynrei na pdeng jong kine baroh, kaba nyngkong eh kaba phi donkam ban ïeit ïa U Trai, dei da ka dohnud ka jong phi baroh. Khublei kyrkhu ïa phi, ine i jingkren iba lyngkot jong nga. Te khublei shibun, te ngin ïa pynlem ïa ka jingduwai ha kane ka por. Trai, nga ainguh eh ïa me Blei ïa kaei kaba nga la ïoh ban ïasam khyndiat bad kine ki parabangeit ha la ki jaka jaka ba ki don. Trai, to kyrkhu noh ïa ki Blei iwei pa iwei. Nga ngeit skhem ken Trai kane ka khubor kan long ka khubor kaba kyrpang na ka bynta jongno re jongno kiba kwah ïa ka ban ïeit ïa me da ka dohnud baroh. Bad Trai, nga da duwai, men kyrkhu ïa kita ki parabangeit kiba kwah ïa ka ban ïeit ïa me da ka dohnud baroh. Ai ki ka jingaiei, ai ki ka bor, ai ki Trai ka jinglah ïa ka ban aiti lut ïa ki kamra ka dohnud jong ki baroh sha me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga da duwai.